Kani ka sige thot so kurem ban khun lang brat so try. Ka ba kran yang i kum ka nong lai kurem ka dai. Ka ba ngi da mat e ka jing it ka ba shisha ka jo Jesus Christ ha ga ne protai. Manam kran ne ba pini pen kre ba nong walit ba mo ta walit di kita barakot kinom pat poi lada piklem dan ka jing tek tien bat ka jing tek tien ka dai ka ba pini kendo fide itoi tau kadadan ka jing dai kadadan ka jing snau to jing mat kadadan kam ka jing snau to lang kadadan kam ka jing kran tek bai la di yo piang nga up ya kata ka jingwan jo Jesus Christ yo klempat dan ka jing tek tien kadai ka ba ma ka ba ira do kata un ongi fingam simla ito ipi